Ki para pengej biit baro. Haka baningkong ngi don kadaw ka bakraw ban aingu yo Blei. Na ka benta ka jing don ringkat ka jong bat ngi. Bat baulay alam ngi haka dingat tayo. Baro si tayo. Bat kumni ngi don haka ni kasngi ka bakraw ka sngi ka bagantang. Ka sngi haka bangin yo ban syakri lang yo Blei. Para pengej biit ka ni kasngi utray ka bamanta kasngi. Kalong kasngi utray ka bagerpang namar ka day. Kabangi ngi yaraki ya ka Christian home Sunday. Bat ki para pengej biit haot kum ka balang ha ka jing sisya ngiladon ka jing penkre ha ka bakum ki kun ki jong ka balang ngin yo ban rung sika yeng ka bekentang ha ka bangin yo ban syakri lang yo Blei ban raki ya ka ni ka Christian home Sunday. Hendrai kum bakalong bat kum baki ngiyo i ya ki jingja ki ba saudong jong ka ni ka jela ka jongi hang ni ha sor jongi ngiyo i ka jing kiustet jong ka ni ka klam. Haot ngi lahap ban pensange no ya ka jing syakri Blei ka jongi ha ka yeng mani hendrai ngam artatin para bengej kalong hi si benta ka pamangi kum ki kun ki jong Blei ngi sim benta lang ban kun ya ka ni ka klam par haot ngi aingu pat yo Blei ba upli ngi ka ni ka lat ha ka pamangi ngi la ya ka ban syakri u da kini ki tiar ki kor ki bor jong ka ni ka juk ka benta kabala penbeteng ya ki jing syakri ki jong iwat ladang imilyo ban kiu ha ka yeng ka jong Blei hendrai ngi la ban syakri lang yo Blei ha ki yeng ki sem ki jongi para bengej biit ka jing doi ka jonga ka long bau Blei un pendap yangi da ka do mensim u jong u ha ka bangin nang syakri u ngin mat ka jing rem ha ki rempe yeng kristan ki jongi kamtam hakum ka ni ka sngi ka bamangi ngi yas rakhi ya ka ni ka Christian home Sunday ki para bengej bat ki parlok baro ngasim ya kani ka kabu ha ka ban pdiang sngewbha Iaphi baro sya kani ka jing syakri lang kani ka online worship service nadu pi ki para bengej biit baro jong ka balang ka jongi hang ni Nongthymmai bat kum juru Iaphi ki parlok ki bayas nok tilang ki be simmen talang bat ngi ha kani ka por alingin ya syakri lang yo Blei da ka jinget ka beskem bat da ka jing sngos kem bau Blei un penmat hangi ya ka jing don ringkat ka jong ubat bakani ka jing rakhi ka jongi ya ka ni ka Christian home Sunday kan long ka badon jing mut bat ka ban penki ya ki dok not bat ki men sim ki jongi bat ki yeng ki sem ki jongi bangin nang la ban syakri ya u bat bangin nang la ban long ki jing ubi jong u hasla jong ka ni ka berthai bat sya ba mangingin ya chakmat do ngin ya pendam lang ha ki jing doi ngin IT ka ni ka por ha ka jing ya lam ka jong Blei tu ngin ya doi Blei buk pa jingi bahap neng kum ne ko try sa isin ngi dam ngi slak jat ki ba khut ki ba kentang ki jong me ngi aingu ime try na ka benta jong ni ka por ka ba mela sya ngi bangin yo ban syakri me bangi yo ban mani me bat bangi yo ban pen kraw ya ka kerteng ke jong me try ji subi nga IT le de nga IT ki nang yesim menta baro jong ka ni ka por ha ka ni ka jing syakri ko try ha ka jing lam ba ka jing penyai ka jong me tu isne ka ba man Kyrkhu ngi ba disne ban rengkat ban ngi lima jong ni ka por sim ti Blei ki benta baro ki bangi ngin pendep hagi sangti ki badan bor jong me sim ti na do ka besdang ba hadu ka bangin penuai tu map ngi na bagi ngi pan ngi dem ka teng tribe nong penem jongi u Jesus Christ amen ngin ye beteng ye kini ka jing syakri ka jongi kini ka por da ka bangin ya ruai lang ye ka jing ruai ka basan spa arpuwe ka jing ruai ka basan spa arpuwe ki jing duai jing aingu jing ruai ya ro kum yeng kristan baro lang ngin yeso ka yeng bala Kyrkhu ka yeng bala tay long shisha ka yeng basong briu shong Blei ngin ya ruai ye kini ki dekot ka jing ruai kabasan spa arpuwe bat para bengej an ong lupa bahdin jong kani ka jing ruai ngan sakerpat ya i Dr. Mrs. Banida Kyrkhu in sa yalam yangi ha ka bapuli nagaktin ka jong Blei bat in sa buru ha ka jing duai bat hadin jong ka jing pulis dang bat duai ngan ong lupa bangin sayo ru ya ka we ka special number na ikun samla jong ka balang i iba dawan kemens imli in sa ai ru hangi ya ka jing ruai ka bagerpang nginyes nok tilang ya ka jing ruai ka basan spa arpuwe Jing duai, jing aingu jing wayaro, kum yin kristan, baro langin yaso, kayin.
jing ya roman kasih men mit men step tin blengin ya salog lang ren pe kristan ken shit kom din bak lang shi shat tinu levan plit man la kasih jing ba men sin hai ha sen jongi kum yin kristan ngin ye shi shaya lagi ka yin kristan long yin blei ba mani try to Kyrkhu ki ring pe kristan jongi ken ham jing dwai jing ya roman kasih men mit men step tin blengin ya salog lang ren pe kristan ken shit kom ding bak lang u try Jesu jong ni tang u hi marwe man ki yin ki sem kristan long u clear nong ren jing in kristan tang ha u la te so pdiang ki say ha ba pao ne try to Kyrkhu ki ring pe kristan jongi ken ham jing dwai jing ya roman kasih men mit men step tin blengin ya salog lang ren pe kristan ken shit kom ding bak lang jing it blekan sing shar ha ki yin ki sem ha po ha bar bin pa sha ka birthday ka gospel ban bin im ki ba jot barem ki so ba bhana yin kristan ken say try to Kyrkhu ki ring pe kristan jongi ken ham jing dwai jing ya roman kasih men mit men step tin blengin ya salog lang ren pe kristan ken shit kom ding bak lang Shwa bingin leit haga jingdwai tungin sha skor kapto kani gikin tin ki bingin awan shem nagasam kabalai pusau kasam kabashispa arpunyo bat nagashiti upol shkinong korin kabaar kalenong kabaar kadakhat kabakhat saw bat kabakhat san ngan Kyrkhu ya utrai halakasngi ka jingyaro jong u kanlong hakashintur jonga barabor ka mensem jonga kan le risa ha utrai ki baloy-loy kin yo sngo ya kata bat kin kemen a tu pen kraw ya utrai lambat nga bat tungin ya kan tiu lang ya ka kerteng jong u lada utrai umte ya ka yeng ki minot leno ei ki batte ya ka lada utrai sumari ka nongba unong ap upet leno ei hakmi ki khon ki long ka jingyo kan ti utrai bat uso jong ka khpo ulong ka bainong kum ki khnam hagakti ba khlanbor kumta ki long ki khon ki ba khanraw suk uta ubreu ba ka ringkap jong u ka dap daki kin omle ranken haba ki akren bala ki nongshun ha ka khardop Henrei long ka jingu ya Blei uba penrisa yangi halakasngi ha ukris baro ba penpau ya ka jing ubi ka jingtip jong u dangi ha ka jaka baro na bangi long ka jing ubi ukris ya Blei ha kita ya gi bala penim bat ha kita ki bada jotno tingla shashkor kat to ani ki khot na khtin ka jong Blei tungin ya pendam lang ha ka jing dwai
Blei ku pajangi bhabneng long bala kurkhui ka kerteng ka ba im ka badon bor ka jong me ngi wan ko try ngi dap hang ni ka jing sngongo e me namar ka jing et ba ka jong me ngi dap da ka jing sngongo e me ko try namar ka jing ai ka jong me ka jing is ka jong me ka ba panlong ngi kum ne kum bangi long menta ngi ai ngo e me ki jing kurkhui ma me the sai ka jing im ka jong ngi ai ngo e ka sngi ba me ai ngi mingin sa kum ki khon ban rew ngi ai ngo e me ko try u slap ba me ai haden jong ka jing rang kyang ka ba kat kat nes ngi yo pat ban ma de ka jing tengen jong ka me mariang leng ba uslap ba me ai bat ka ko me ai ngi kum ki khon ki jong me ko try ngi ai ngo e me nam ta ka jing kot jing khia ba me ai ngi bingila bandon kum ne ha ka por ka yeng ka ba kan tang ka jong me ho ot ko try ngi mat e ka jing do jing kermen ngi mat e ka jing so ship ting ka jing not man sem ko try ha ba shi snem man shwa ko try ngi la hap ban penlong gini ki jinge sang online kum ni ko try namar ka khlam ka blawan ban len shop e ka ri jongi bade ka perthei barak away bat kum ni ko try ha shi snam byang hadin ngi hap ban beteng ya ka ni ka rukom ban mane ban yaro ya mi ko try ling ba ka ni ka online worship service ringi ai ngo ya mi ko try ba ka ni ka lat ka ba mi mala play ngi ko try bawat habangim yo ban kius ka yung gajong me henday me play pat ingi nakalat mingin mane ya me ko try ngi ai ngo ya me ko try nam ta nakalat ba me play lat ingi kum ka balang ngi ai ngo ya me ko try nakabanta ki shakri ki jong me ki ba kloy ban wan ban pendap ya laki benta kum ba ka balang gajong me kala pen shat ha ki ko try kurkhu yang ngi ha ka ne gas ngi ki baro ki bangin pendap kurkhu ki ne ka jing puli nak khtien gajong me ai ba kan long ba priang hun nak mat jong me ablei but ai ba ki jing dwai ki bangin pen hair shame kin long kum ki jing eubi ban kêu cho ka khet ka jing isn ka jong me ablei kurkhui ka jing ruai ka bangin sayo na ki khon samla tu isn ban pdiang ye ki kin long ko try ba pdiang hun nak mat jong me ban me tu isn banang kurkhu ye ki ko try bangin nang la ban pdon kam hok ya ka sap ka me mala ai ya ki kurkhu ablei ka jing selok na kaktian ka jong me ka bangin sayo lang ba ushakri u jong me ko try ba me malawan lam ha preng jong hi ha ka ne ka por ki jing pen kre ki long ki jong u ablei ki jing pen janai ki long ki jong me a try to pan dap me u ru man sem ba khoi u jong me ba ka ek ban mi na ka shintur ka jong u ko try kan long kabla persat man sem da mehi kurkhu kum jo gini khon samla gi bak pelat ya la ka por ko try ban penbit penbiang ya kan ka program ko try kurkhu ma me ki ba kiru kin ma ne ka jing don ran kat ka jing it bat ka jing isn ai ka jong me ni wan ko try ha kan ka sngi ka bakrapang bakum ka balang ka jong me kan ma ho try ya ka Christian home Sunday ko try bakum na ka ka snam ko try ki nong sharai ki ju rung shi ki yeng ki jong ko try ban ai ka jing slok ai ka jing tngan kum ki yeng kristan pat kum ha ka snam ngim yo ko try ka lat henry mela ai ngi ka lat ko try ai ba ka khubor ka bangin sayo sngo kan pen kan maw ngi ko try ki long yeng kristan ko try leng ba ka thim ka bala bu bangi long kita ki jing eubi ko try ngin long ka jing eubi hap deng jong ka jing do jing kermen hap deng jong ka jing lin shop jong ka khlam ablei ai bi ki long yeng long sem ka jong kin mat e ka jing suk kin mat e ka jing kemen kin mat e ka jing kermen ablei ki don bon ki long yeng ko try ki ba mat ye ka jing so si ko try ki bala do noi ki be bat hon ki jong ki kham ta ma ki we ki benta jong ka ri na ka benta jong ka khlam ablei ki don bon ki badan ha ki pen ki jing thia pang ko try ki be ya le nam ta ka jing im ko jong ki ma me yo I ko try tu isn ban serpor serpat ma me da ka snam da ka khti ka jong me ka bala jing am snam ko try kurkhu ablei ye ki to ki ba dap da ka jing smosi ba dap da ka jing do jing kermen to ai bangin kan mau kum ki khon ki jong me ba dang ha good friday mela one ko try ban yap nam ta ki pop ki jong ngi la kan mau ka jing sha yap ka jong me ngi kan mau ba mela kular ye ngi ko try ba mela one ban ba e ki pop ki jong ngi ban ba e ki jing pang ki jong ngi bat tang hadin lai ngi mela mi pat ban ai pat ye ngi ka jing kermen ka jing kular ba me melong unong pen khia oba shisha ko try ngi dwai kum ta men pen thamai ki long yeng long sem ki jong ngi ko try don rangkat ba ki khot jing ka wei pa wei ka long yeng long sem hot ko try na do ki kmi ki pa ki badon ka jing kit khle nam ta ki khon ki kti khon ki kti ko try ki bandan kata ka jinge it ka jinge buram ki kmi ki pa bat be ki long yeng hi kin long yeng ki ba sok ki ba kemen ki ba me hi men long ukhle jong ka ko try lara ki long yeng long sam jong ki im lara ki long yeng long sam jong ki long ki jing ubi ko try ngin la ban pen ubi ya ka dong ya ka snong bat ya ka ri hi baro ka we bat ka balang jong ko try kan sing ubi da kata ka jing ubi ka ban kiu kum ka jing knya ha khamat ka khet ka jing isnai ka jong me ngi bu ti ko try ki frontline workers baro no do ki nurse ki doctor no do ki nong ya lam snong no do ki
rang ba shnong ko try naru kinong sensyar hakari kinong yalam hagi balang gi jong ko try ngidon kambaro e kajing start kajing syampang kajong mi ko try bingila kumno bante la kam banyak hun ya kanika khlam da kajing isn e kajong mi ai bikini kajing duai kinong gi pediang hun khamat jong mi ko try pediang ingi ko try map ki pop kami syam kajing im kajong i kai ringin map ikiwe kumam la map ingi ngidam ngi pani kini baro kertang uji suru amen. There is beauty all around when there's love at home. There is joy in every sound when there's love at home. Peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Anger cools and pressure cease when there's love at home. Children learn to live in peace when there's love at home. Courage to reach out in grace, meet a stranger face to face, find a reconciling place when there's love at home. Love at home. Love at home. Find a reconciling place when there's love at home. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Blei un Kyrkhu ya ka jing sha skor ka jungi ya ka jing puli na ka ktin ka jong Blei bat kum ju ru ka jing duai Blei un Kyrkhu ya i Dr. Mrs. Banida khar ngor ka yeng ka sem ka jong i pat ha oj Blei un Kyrkhu ru ya ka ni ka special number ka ba mangi ngali sngo nai iba dawan ka ben simli ka bala long rupa ka khubor na ka benta jong ilang i wei pu Blei nang Kyrkhu i bat ya ka jing shakri ka jong i lingba ki sap ki ba Blei ula ai ha i para bangej biit baro mentangin poi sakawi pat ka benta ba kata kalong bangin yo sngo no ya ka jing ya selok nagaktin ka jong Blei ngisngong kumen shibun hakani ka por ba idon bat ngi i Rev R Laloo ushakri jong Blei uban sasam ya ka khubor Christian Home Sunday ha kani ka por but i pastor in Nongkren ya kani ka team jong ka Christian Home ka ba ka KGP Assembly ka labu ha kani ka snamba kata kalong ki yeng Kristan kum ka jing iubi ukres ka bala pensyong nong rim nakasti ka ba ar shiki Nongkren kala nong ka ba ar bat ka dekot ka ba khatsan
para bangit beit ngangait ublei udon ko kubor ya ka ba Nongkren yang i wei pi wei lingba i pastor R Laloo bat akan ni kapor ngan khot ya i bin ai ya ko kubor hapdeng jungi. I pastor iba penyat ini kejeseng ki para bangit beid baru ki balak banjir don bentabat ngi lembang ni ke online service haka beningkong nga ai kuble ye pilang baru haka kerteng ka bamju shat job jong nongpen im jongi u Jesu Christ ngadap ke jus ngongu yu Blei bangalak ban don ka bat ban shemi ni ke benta na ke benta ban ai ye ke kubor ke jing besar na ke ketin ke bakut ke jong u Blei bangapan pau ke jus ngongu ye ke Balang Presbyterian Nongthymmai na ke benta ke balasanya hai ke terpeng ke batulot ke jonga kini ke sandi ke bakirpang ha ke sinot jongi ha ke balak mang ye ka na ke benta bangin rakhi ye ka kum ke Christian home Sunday kum ta na ke bentai ledi ba ke ying baru ke wei ngi shimini ke kabu ban ai ku Blei ringkat bat ke jingduai ye kirimpai ying Kristan baru apa jong ke balang pilak ban mat ya ka bor ba ka jing pathamai bor jong minsim ba khu jong Blei haki ying kesem ki jong pi ka benta jonga hakini ka por ka long ban ai ka jingkren halor jo ka ni ka theme jong ka Christian home Sunday jong ka ni ka snem ka benta par kumbala pin sngo shakman ka theme ka bas ka sinot ka labu ka long ki ying Kristan kum ka jingu bi ukres ya ka bala pin shong nongrim na kashithi ka baar upol chikin Nongkren kalanong ka baar kadakat ka bakhatsan kiktin ki ba ong kumni na bangilong ka jingu bi ukris ya Blei hakita ya kibala penim bat hakita kibala jot no to Blei Kyrkhu ingi na bangi pulia ba shashkor na kaktin ki jong u to ini duai kendra bein ngi dan ni kapor ban sngap ike ka ba medan ban kren ingi pangaduai menirap ingi ki ban sngap ika ktin jong me bangila ban pdiang ika ba ban smuthu ika jingjeliu ke jongka ban longka mon jong me ru man pin kindu ika ki donut baki min sim ki jongi irap jong shakri kendra me tip jula ban le klama me menirap ke ke bun kren kalong ke jingkren ke jong me hiken atu keren bajam nu Jesu kiktin jom melom so na marau Jesu ngipan kini baro amen ngamte balei ba kasinot ka jet ye kini ka theme na ka benta kini ka snem hendreng nget akabakut jo ka jingis lok ka jongi ngin sa yo i ye ka daw balei ba kasinot ka jet ye kini ka theme ki yeng Kristan kum ka jingubi ukris kenang bakan long ke besok bangin smotho ye kini ke thim ngalapya ye kini ke jinges lok ke jongi hakini ki mat harum kabening kong yin sedang da bangin pet tang kendian ke jingtip syapang ka shithi ke jongu pol ke baar shiki koren kemat ke baar ngine persyang ban pet kendian syapang ke tu ke benta ke bala pensyang nongrem ye kini ke thim kemat ke balai ngine persyang ban jubab ya ke jingkeli kamut ayu haba ong ki yeng Kristan kom ke jing ubi ukris kamat ke basau ngin persyang ban jubab sakeni ko pa ke jingkeli bakata kelong da kum no ki yeng Kristan kila ban long ke jing ubi ukris pakamat ke bakhadu ke de ke jing penkut ke jing kelum ya baro ki bangela ikren to ngine sedang de kamat ke beningkong kato kat ni ke jingtip syapang ke shithi ke baar jong upol shiki koren ya ke ni ke shithi ke mula ong Iaphi mentan la tho ya ka dau apostol Paul bala ong bala tho ya ka hakasnem ke basantusan hadin jong ke jingwan jong Jesu Christ bala address ya ke ni ke shithi kerpang shiki para bangit ke badan hakabalang hakoren But kidaw ki bapanlong yu apostol Paul banto in ki shithi ka long ban hikay ki ye kirukom im Kristan ka bashisha bakin lad na ka jingko abray ka do ka bahakata ka por ka balang ha korin ka dan ha pedeng ka jingele ka bakraw puli ar korin lanong ka bakhat ar puwe
Kejeng temu ke baar kelong banyadai ki nak ki jinghikai ke babakla. Dan bon teli ki jinghikai ke babakla ke badan hakata kapor. Berkumta upolut ho in ki siti ban hikai ki banyadai ki nak kita ki jinghikai ke babakla. Pagkajeng temu ke balai kelong ban penslor ki banget ki badan hakoren. Bakin kejeng ke basyashitam nak kebenta kejong ukris. Pagkum to da pipuli penyu ibu polu ai nuksa da kejong kejong u. Kum nobu syashitam nak kebenta ke gospel jong nompen jengi u Jesu Kris. Dah gitu kejeng batai ngin ya poino syakamat ke baar. Pada kamat ke baar, ngini persangpat ban pet kindiat. Siapang kini ka benta kabala pensyong nongrim. Ya kini ka thim ke jongi. La pensyong nongrim ya kini ka thim na ka shiti ka baar korin ka nong ka baar ka dekat ka bakat san. Pala dangi pas kini ka lenong ka baar, ya kini ka lenong ka baar la ban pin benta ya ka hakisau teli ki benta. Kebenta ke beningkong ke dekat ke beningkong haduk ke basau. Ke bakran syapang ke jingkwa ke jungpol dik banuan syak ke balang hakoren. Kebenta ke baar ke dekat ke basan haduk katway. Ke bakran syapang ke jinghikai ke jungpol bangini ban map ikinong lek palat. Pada kata kepor, dan kita kinong hikai ke bakla, ke bakran persyak ya upol, kam tambi ke jenglong apostol ke jongu, berkumta ki para bangek ke balang korin ki asyak ya upol, pada hateng-hateng ki sngewbha ya bakran persyak ya upol, berkumta upol hikai ki, siapang ke jinghikai ban maap ikinong lek palan. Kebenta ke balai, ke dekat, naduk ke bakat ar, haduk kat lai, kabakran syapang ka jing sngewbha ko upol hatras na marbalay bo umsyem kendo ya utitas upara syakri baka benta ka basaw kadina duk dekat ka bakat saw haduk dekat ka bakat nyo kabakran syapang ka jingjob daw kris kini ka benta ka bala pensyong nongrem ya ka thim ka jongi ka hap ha ka thop ka basaw ha ka benta ka basaw kabakran syapang ka jingjob jong kris Kumtalal pipuli kini ka benta haka shikentien ngila ban sngotu na magata. Na marbang ngila mat ya ka jingjop jong ukris. Menta ngilong ki jingyubi ki jong ukris. Tong ina sangi tanghang ta ya kini ka benta bang ngina poino siya kamat kabalay. Para kamat kabalay ngina persyang ban sngotu. Kamut ayu kani ka thim habaong kabaong ki yeng kristan kum ka jingubi ukris. Ban sngoto ya ka jingmut jong ka thim. Ngin ya pet ya ka jingmut jong ki kintien ki badan bar ki penlong ya kani ka thim. Ki dan lightly ki kintien ha kani ka thim. Ki bahakman. Ki kintien ki bahakman ki penlong ya ka thim ka baningkong kalong ki yeng kristan. Kabaar ki jingubi, kabalay ukris. To ginesdang banipet ikini iwe hadien iwe pan. Ginesdang to kabaningkong kabangiong kayeng kristan. Kamuriyu hapong kayeng kristan. Kadi kalong yeng kabadan ukpa kakme kikon bat baro kini kibalanget au Jesu Kris bar kasyalangmat jongki. Lata ka kerteng ublay ukpa ublay kon ublay umensuyem bakut. Katoru yeng kristan ya ke yeng haba iwe na kidekat jong ke yeng ide balanget au Jesu Kris wala da kiwe pat ru ki pampat nget ade lada dantang iwe ru ngilak banyo bakataru kada ke yeng kristan hakur kambo jing tho jongi kum ka balang kidan si bon tili ki jing batai mga syukwa pan yathu pan bat Iaphi ya ki kaktu kat ni ke baki briu ki batai na ki kran syapang ki yeng kristan dan ki boong ba kay yeng kristan kada ka shlem ka ba kodor bha ban sandur ya ka laway jong ka ri ba ka judgment rio ba ka balang ka jong Blei kawai pa ka jing batay ki ong ba kay yeng kristan kada ka skol ka banang ni ngila ban pinmi ya ka jing ba jinglang babha jeng ki dekat ki jong ka dan ru ki boong badeh ki yeng kristan ka pangilapan penrung ya ka tenrai jong ka jinget bat ke jing kristan
Nga sutanat pabuwi nong to ubang yon puling am kat mau syu ka keteng jong uang bakai yeng Kristan ka day ka first church ka yeng mani ka beningkong na ka benta ka jing ikai ka jing besar jing peja ki kon ki ti jongi hakelinti barkaan ka jong try. Tangbang akwa ban aru ke jing maham para bangi bihin. Babangi kran Jepang ki yeng Kristan. Day root na ki yeng Kristan. Balarangi telat. Balarangi let sting. Ngilak banuan ra. Ya ke jing jot jing pra. Ya ke imlang salang. Balarangi let sting. Haki yeng Kristan jongi. Kalong root ka daw. Jong ka jing telat. Jong ka balang hi baru gawe. Na markani ka daw, la kami lenti na magata baki yeng Kristan, kini ban long ki yeng ki baklan pa, kenang banang la ban long ka jingkerman, ya ka imlang salang, bat ya ka balang hi barok away. Shushu bangi kran Jepang ki yeng Kristan, ngi kran ru ya ka Jepang ka jinglong ke jongka. Katukat ni Jepang ka jinglong jo ki yeng Kristan kelong, ki jinglong ka beningkong kelong, ya ki yeng Kristan, kini kita ki balate ya ka halo rumau siang uba scam, uba long u Jesus Christ. Ka gospel jong Matthias, kalau nak banyaw Jesus ka jingkran jong u kran Jepang tu ki arjat ki Nongkren, baka way ni ki Nongkren ka di ka Nongkren ho mau siang, uba long u Blei. Bakumta kan yeng Kristan ka jinglong ka jongka, kadi kata ka balap penskem, ya ka Nongkren ka foundation ka jongka, how Blei. Dagwe ki kintin, ngilabanong ka jinglong jo ki yeng Kristan, kada ki yeng ke bau Jisu ulong u clear, jo ki yeng ki sem ki jongi. Ngangit bon ki yeng ki jongi, ngidan ye to ka frame, ka batho, Christ is the head of this house. U Chris, u long, u clear, ya ki yeng ki sem ki jongi. Balarangi acknowledge sishay kata, bangi pdiang sishay kata da donut ki jongi. Kata ka peni nama kata, ya ka jinglong jo ki yeng Kristan, bo Chris, u long, u clear jongka. Dah kita ki jing batayang ini, poin nak mentas ke jing bat ki sentence ka baan, ke kintin ka baan, bakata ka di ke jing ubi. Ke jing ubi. Kijing ubi aki sisin patay ngilak man siong kumni kadi ka jing sma kiba pen sngotengan kiba sngotenan kiba meat ni kisentio ni kisla na ki spices kiba per kiba meat na ka jing sma no ka jing shet kiba meat na ki jing kle ya ki jat jing kle kiba harukam kum ganung sa ka to kan dili kisentio ka bangiyo iki jing ubi uri sentio eucalyptus jasmine but lavender. Kijing sma, shushu ngilak balong kijing ubi, kira kita kijing sma, kiba be no, ya ka chajngai, ya ka jing utung. Habadon kijing sma utung, larangiwan rak da kijing ubi, ka be no, ya ka jing utung chajngai. Habakran shushu syapang kijing ubi, kalong ke ka bangimlak banlan, ha ka jing don kam jongi malakasngi. La kalong ki yeng ki sam jongi, la kalong ki linti ki sengke, la kalong ka kali ka bangi syong, wat ru. Ki jing pendan kam ni ki jing ubi, ha ka ni ka mat ki jongi. Dan bon jat ki jing ubi, kira ki jing ubi ki pa pen ubi, ki kamera ki pa ki kot ki room freshener, kira ki jing ubi ki pa pen ubi, ki kali, more ki kot ka car perfume, nang ta ki don ki jing ubi, ki pa pen ubi, ya ka mat ki jongi bakum ta terter. Bakum ta, na kini ngilak ban soto baki jing ubi ka jing don kami ki lalong shibenta ha ka jing im ki jongi ha ka Bible la pendon kam ye ki jing ubi ha ka jing mani Blei la fipet na kitab Genesis kam ta maka kitab Leviticus ha ba Blei ki kran chapa u Blei kran chapang ka jing knya u dawan ki kon Israel bakin ai ka jing knya ka ba don ka jing ubi Genesis lanang berperang dekat arpor puwe Leviticus lanang balai dekat ke beningkong haduk kat nyo ki keren Jepang ke dor jo ke jing ubi ki bala shnan ki spices ki baper ban longkum shi benta na ke jing knya na ke benta jongi hakini ke por habangi keren Jepang kini ke ktin jing ubi bu ai ki jing mo jing perkat jong pi para bangai bi ba ka jing ubi ka de ta kata ka jing sma ki ba sngotengan ba sngotenan ki ba be shi jingai ya ka jing sngo utung
Kekentin ke balai ke badan hakan ke thim ke long Chris kawan ke ketin Greek Christus ke bemon ubala pensle. Haka Hebrew kan ke ketin Messiah ke bemon haka ke weipat ke ketin Messiah ke badan hi ke juk ke jingmon utang ubala pensle. Pada pengikan Jepang Chris ke Bible kan mau kam dei ke kerteng ke dei ke title ke baki ayenu kum tangila yo bala pensno ya kan ke title Chris pada ke kerteng Jisu ba kum tangi ong Jisu Chris kabamut magata ba u Jisu udai u bala pensle u Jisu udai u Messiah u Jisu udai u bala jin jong Blei. Tak itu ki jing batai tu ki lai tu lagi kintian ki pelongin ke thim. Ngin syum kelum no iki barhabangi pendat lang iki barok lai tu li ngilak ban sotu. Bahabakan ke thim ke ong ki ying Kristan kum ke jing ubi ukris. Ka day namar kata ke jing penserim ya ke ying Kristan kum ke jing ubi ke jong ukris. Hakitin parang ngilak ban ong ketika metafor ya ke bala penserim biang nama kata ya ke ying Kristan ban ke jing ubi. Larangi pa siya ke Bible dan bon teli kini ki metafor lani ke jing penserim ke nuksa jing syai juga pertai meluk juga pertai ki nong kitin sim dober tha ding so wan. Kita kini ki metafor ada hakini ke kinti la penserim ya ke ying Kristan ban ke jing ubi. Kabamut nama kata ki yeng Kristan ki ban penmi ye ki jing sma ki ba pentengen ba penpengan ki ba beno sejngai ya ke jing utung syusyu kani ka thim ka penken mau ba kani ka jinglong ubi jong ki yeng Kristan kalong ka ba kirpang ba ka jinglong kirpang ke jong ka na marbalai ka dei ka jing ubi ka jong ukris kumta ka jing ubi kabakumno ke Kristan kadi ban penmi kadi ke jingubi ke jongu Kris kadi ke jingubi ke balong Kristan dak tu ke jing batai pangangit ngilala ban soto mentai ke jingmut jo nega thim ki ying Kristan ke jingubi ukris ngine kwa ban ya lampat ya pi syaka weipat ke benta jo ke jing slok hakabangin ya pet ya ke jinglong jo ki ying Kristan kom ki jingubi ukris. Kum tangin kampelut bon ya kapor ke jong ya kini kapor. Ban keren syapang ka jinglong jong ki ying Kristan kum ki jingubi ukris. Ka jinglong ka beningkong jong ki ying Kristan kum ki jingubi ukris kalong. Ba man ki jingubi ki don la ki jong ki kerteng. Takiwi ki kentien kalong ki don la ki jong ki kerteng. Dan bon jat ki jingubi kum mga balabatay ya pi meneh. But barok ki don la ki jong ki kerteng ki jong ki. Lara fi Google types of perfume and types of aroma. Google kan jubab pi badan si poteli ki top 10. Si poteli kita ki top 10 jing ubi baki baremdor bha haru kata-kata. Katuan ni ki kerteng jong ki kini ki Chanel, Maran Jacobs, Tiffany, Dior, Vicor and Rap Dolce and Gabbana kita kini ki baremdor hadu kata-kata kini ki jingubi. Bakum tu abang itu ipi ke kerteng jong ki kini ki de ke pen i nama kata baki de ki brand jong ki jingubi. Ki pen pau nama kata ye ki identity ki jong ki. Bakum tangi i bakini ki brand jong ni ki jingubi haki advertisement ki compete iway hadin iway. Bandup kamla bandi. Kumta haba ong na magatapat. Ki yeng Kristan ki jingubi jong Kris. Kapan ken mau yang ni na magata bangiru ngidan ka brand. Bakit ay kata ka brand ka jongi kalong. Ni bakit ka brand jongi kalong bangi day jong Kris. Kata ka brand jongi ni day jong Kris. Pagkumta ka jinglong ka beningkong jong ka jing ka ying Kristan ka jingubi jong Kris ka penken mau yengi bangi don ka identity bangi don ka brand ngi don ka kerteng jongi bakata ka identity kata ka brand jongi kalong bangi day ka jong Kris ngi day ki Kristan ngi day ki senran ki jong u Jisu
Kum ta para bangit bi ihet laki jong ki yeng ki sem jong pi. Ken mau ba ki yeng kristan ki jong pi. Ka dan ka bran, ka de ka bran. Ba kata ka bran jong i. Ngi day ki jong ukris. Ngi day ki kristan. Ka jing kili ka ba mi pat kalong kumno ki brio. Ken tip i bangi ki yeng kristan ki jong i. Ki de ki jing ubi ukris. Kumno ki brio ken tip ite ka bran ki jong i. Ken tip para bangit bi ihet. Dai haba ki yeng kristan ki jongi ki say ke jingero ke jong yo Blei. So si babon tiling ki yeng kristan. Yim ju say syo ya ki jingero ke jongi yo Blei. Ngano mlaban klet ikaw ki yeng ki para bangit ki jongi habang lit rung yeng kumto. Adalah rung ke yeng jo ki nadot na bar pidayo sngo ya ki jingruai Bollywood ki ba ki pensawa ha ki yeng kisem ki jongi. Ngamudur. Bakin dam ki jirai yaro you Blei. Kat no ka long ka testimony hakim marjan ke marpa. Hanai la pin sawabet. Da ki jirai jong ka pertai. Klem da yaro shu you Blei. Kumta la shu pan pinya per na magata. Hakin ki sngi. Hapen ki yeng kristan. Bat ki bam day ki yeng kristan. Nganum klat sekawai pat ke jingja. Haka jinglit rung yeng. Adalah poy taki yang jut ki paramet ki don ka dur jong Jesus Christ barhak jat ka don ka dur frame jong Jesus barhak po jong ka takat frame jong Jesus dur jong Jesus udon smiling Buddha pada nangala kli bari fibu ini ki ong hana ban kham babok for good luck sake ki ong skam mla pan sungu thu shu ngila lenno yakini ka brand ke jongi ka brand jo ka jinglong yeng kristan ka kerteng ka identity ka bangi don bangi day ke jongu kris syusyuru ki breu ki laban itu yengi ya ki yeng kristan jongi bangi de ke jingu bi ke jongu kris de ha bangi say ya ki so jong men sim bakot ha ki yeng kisem ki jongi Lada pipa siya kaktiin ke jong Blei ke bangikin mau Galatia ka nang kabasan ke dekat ke ba arpu ar. Kelakran syai ki sok jong mensim bakot ke jing it ke jing kemen ke jing suk ke jing syas slam ke jing resbon ke jing bha ke jing aine ke jing jam not ke bor halor ladi. Balarang isay kini ki jing long ki yeng kristan jongi ke jing it ke jing sebon ke jing aisha slam. Kata ka peni nama kata bangirang bat ya kini ke brand ke jongi ngidang bat ya kini ke identity ke jongi bangi day ki jong ukris kebaar haka jinglong jong ke yeng kristan ke jing ubi ukris kapen ken mau baka badan syapo kalong ka bakam don kam banya ka basyabar nganong biang haka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi ukris kapen ken mau baka badon syapo kalong ka bakam don kam bani ka basyabar ya ki jing ubi laju tap iki ya ki bilor le hakino kino ki kiu dan don jat ki kiu ni ki bilor ki bala penwandur itenat bha ya ki bala sandur temnat bha na kebentaban bo ya ki jing ubi Henry waladaki laban itenat kat ba itenat Henry ka dor jong ke jing ubi kam day how bilor kam day haki kiu ki itenat Henry haka jing ubi ka badan syapo daki wegi kintian bilor jing ubi lani kiu jing babu jing ubi ubatli walada ulong ba itenat syabar dan ulong ubam mentoy klem ka jing don ki jing ubi hapo Kumta kapen ken mau ingin nama kata. Bahaka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi ukres. Kapen ken mau ingin nama kata. Kaba kam don kam kadika ba syapo. Kaba syabar. Para bangit bihit pen pelaban tip. Bonu Blei jongi. Ubang awat mapingi mani. Ude Blei. Ubas dan interest ki ba syapo. Kum genuk sang ni lam pi ban puli na kaktin ke jong Blei we Samuel nang ka bakat riu layat hu yingi nadu ka dekat ka bahnyo kaktin jong Blei ka ong kum ni riu try la ong hu Samuel wat kmi ye ka khamat jong u lem nei ka jing jrong keren nyang jong u namar ngalak kentat yu u namaru Blei ju kmi
Kumba kami ubriu. Naba ubriu uyu i tangi kedor ke basyabar. Henry utrai uyu i ya kedonut. Kum tangi uyu i nama kata. Bau Blei ke interest ke jong u. Kam dei kernyang ke basyabar. Henry ya ke basyapa. Shushu rule pipa ke gospel jong Matthias. Kalau nong ke ba arpulai. Kidon gini ke jing keren ke bau Jisu keren ki ketin ki ba ha. Bat kelong ke jing pen mau ki ba dei por bha na ke benta jong ilang barok. Ha ke dekat ke bar punyau ong Jisu kumne kordet ye pi ke nong thok ba ki farisi ki ba arsap na ba pi long kum ki jing te bala penle ki ba iman ibha shisha na shabar henre shapo ki ba dap na ki shing jong ki ba yam bat dekat jaklia barok kum ta piru na shabar pi pen pau kum ki ba hok ki brio henre shapo pila dap dekat arsap ba dekat basniu. Kum tak kini kita kat kipin i nama kata bau Blei jongi udan interest usotenan bangi day ban sumar ya kabasyapo ban ya kabasyabar ubilar ukiubo jeng ubi wala daw itanat kumno na syabar henre klem ka jeng ubi kabasyapo ulong ubam mentoy kum tak kapin kan mau yang ina magata bangi day ban kam sumar ya ke basyapo ban ya ke syabar. Ngiyama ke jok apa ki brio ki shna ki yeng ki ke sengi ki wat ki architect ban design. Lapen itnat bhai ke yeng ki architect ki shna itnat bhai ta ke yeng. Henre ke jingkli pat kalong kumno ke basyapo. Syabar te itnat ken ke structure jang ke yeng ya ke design jang ke yeng henre kumno pat ke basyapo jong ke long yeng ke long sem ke jong pi. Kilapan long ki yeng paki dulan. Syabar itenan. Henry syapok ke basniu sudah. Syapok ke dentang ke jing mai. Syabar itenan. Henry hapok ke jing mai ke jing tem. Kadang ke jing sensyar jong kakiat. Kadang ke jing sensyar jong jing kalai. Ke jing sensyar jong ke auria. Syabar itenat ken. Ike structure. Syapok kadang ke jing bamye keren. Kadang ke jing bamye skoto jing mut. Pat sosi banong para banghen biit na kini ke jaka ka bakentang. Badan bon teli ki yeng kristan. Ki balong kumta. Oh syabar itenan. Henry syapok katama sudah. Kalong haki yeng kesem. Nganum klet kawi ke jing jaka balaja. Haki jing at linti jong ke jing syakri yu Blei ka balang. Ngalet sisilado ke jing klat jong wei urang ba. Para bangit hakawai ke long yeng. Ki jong ki para bangit jongi. Kumta ngalalet. Pangaju malin balik tang step bet para baji naman banyo po. Banyo selok banyo duwai. Banyo ay minsim ke yeng. Oh nasyabar kata ke yeng. Tika di ke yeng paki dulan. Ke yeng ke bahe. Ke ba itenat ba. Ke bala shna di ki arkitek. Anda ngalarung kata ke yeng. Ngalai bet sekejaka ke bala bu ikamen. Hakata kapor kadang takamet te kimi imdan uyap atau ulang bagi kimi dang li sai kmat bukum tarter. Anda ilawan syata ke kamera ke bangadan nganum klet ti kentien ke bai keren. Yong kum ni nga kabha ti pastor balayap ikpa. Kada kinden nganang liban pentingan i Henry mai i penban yong kabha bila khlat no ikpa. Panandang la syang bat i thu ke botau pa ula le ya i kum ka kemi jong ka yeng ke bula le ki khon ki kti par kum ta hakmat jong kata kamet yap jong uta ukpa haprsya jong ta ka yeng ka bi tenat ka ba he ba ka bala thau la pendap banda ka jing kemen de ta ka kemi botau pa ula khlan kapan i nama kata syabar te la ban itenan ne syapo kijingele sudah. Kumta kapen ken mau yengi bahaka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi jong kres ngi deban sumar ba yakani ke basyapo. Kabalai haka jinglong jong ki yeng kristan ke jing ubi ukres ka ken pen ken mau yengi balashna ya ke jing ubi ringkat bat ke jing temu. Ladak ni pet ya kanu ke jing ubi lashna ya ka ke jing temu. Ki company shna jingubi na kebentaban penyubi kamera ki shna ke room freshener ki company shna jingubi nam ta ke jing penyubi kali ki shna ki car perfume
Ki company ki bashna jingubi namta ki jingubi ki met ki shna ki body spray ba kumta ter. Ki company ki shna jingubi na ka benta ban pinubi ya ka dur khmat ki shna ki cream ki jing slek cream ki ba ubi ba. Ki jing thmu jo ki jing shna jing ubi ka long ban say ya ka jing sma ubi ba kumta ka pen kan mau ngi ba ki don ka jing thmu ha ba ki shna ya ki no ki jing ubi. Bakum taha bangi kran syapang baki yeng Kristan ki jing ubi jong Kris kapen ken mau yengi nama kata baki yeng Kristan la seng yeki ringkat bat ke jing temu la seng yeki yeng Kristan ringkat bat ke jing temu dan bon tili ki bentah ke Bible ke betu yengi bala seng yeki yeng Kristan ringkat bat ke jing temu. Katukat ni neki kabang kuat penken mau Iaphi. Lala pipuli ya keshitiu Polski Ephesus. Kalau nang kaban rio kumtul penken mau ini kejing temu kabaning kong iki yeng Kristan kalong kopi kikpa tu besar peja yala ki kon haki jingi kai bat kejing seneng utrai Ephesus rio sao. Kumtangi iga jing temu kabaning kong kabau Blei useng yaki yeng Kristan. Ki balong ki jing ubi nam ta jong u kalong ban besar ban peja ye ki kon haki lenti baki an ki jong utrai para bangit bi kumno ki yeng kisam jongi ngilet em kum ki kime ki kipai kata we nong ilap kumol ong Iaphi maneu ong the home is the first church ka yeng ki day ka yeng mani ka baningkong para bang perkat kini ngajus ko tenat man perkat ye ka jing em jong Ronald Reagan when ki president jong Korea Amerika ula klat no but ka skili on tap ngapet apo ka TV ki pin I but la yathu ba kata skili on tap la khat ki kon ban keren ha shwab kin tap no itu ka kasket chapo ka ban kendo ban IT shaka domet uni udan riwo ki kon u kon u baning kong u kon u ba shooting kon adopted son bakumta andala yeng shwa ula yeng shwa we para jong uban kero bedi khun trai ula kren andala dis kapali jong new bo shooting khon ban kren andala yeng ban kren u ongili kiktien ngai ngo ipa jonga namar mamai ila tingkhon yanga ila ai ke jo ke jing it ila ai ke jo ke jiran kam niam shim dunai erem. And then the Lord barok ka mga skongo yukpa jonga Ronald Reagan u former president jong United States of America kalong. Ang nakaktin pareng ang umni. My father introduced Jesus to me. Ukpa jonga u pinitho yaw Jisu yanga. Sngam jingso tiang ban perkat. Kat u president jong Korea America orang dan por ban ayu Jisu hau kun jong u. Kom ta ka jing tmu ka balingkong hapa ki yeng Kristan ki long ki jing ubi ukres kom bala shnai ki jing ubi dan jing tmu kom ta u Blei dan ki jing tmu ki yeng Kristan bakata ka long bangin ayo Jisu pani besar ban peja iki kun jongi hakil linti baki an ke jong trai ka jing tmu ka ba ar para bangit bi ka dei nam ta ka partnership tetapi pasya kaktin jong Blei kitab Ecclesiastes kelanong kebasaw layat hu yingi hang tu ya ka partnership naduk lanong kebasaw naduk dekat ka ba kendai ngakwa pen sapulihi mapi pen syam nama kata bau Blei Ukren nama kata ya ka jing mentoy jong ki ar ka jing mentoy jong ki arngot ang kaktin jong Blei la ka ba arngot bani ka ba way brio na makidan ka nong ba bhai ka jing tre jong ki na maladakin or uway un kli la ka hok han recorded utaw ba marway hu ut or pat umdan manu ban kli u pa kum tala pipuli de khat khanda shi po kat way adu khat ar pinyu I na magata ya kata ka bangi on the benefits of tu ka jing mentoy jing arngot pa kum tangi I hang ni ya ka partnership kum ta ka jing tmu na magata bau Blei useng ye ki yeng Kristan ka dei nam ta ka partnership na ka bantaban le ka mon ka jong ka balai para bangit bi ka jing tmu ka jong Blei ka balong ka ye ki yeng Kristan ka bani ka jing ubi jong u Kris ka long ba ki yeng Kristan ling ba ka jing de ki kme ki pa ha ka jing long shitnga jong ki ken pin pawi ka jing de u Kris pat ka balang
Ngim non por ban puli lot itu kebentah dengan kwa fin sa puli mafi Ephesus lang basan akwat arpo arter pin kam shai baka jing tmu ke jong Blei kalong ban reflect ya ke buram ke jong Blei. Kini ke jing tmu la ban pendap tang la dau pa jo ke yeng ubadi spiritual leader jo ke yeng un ong ku ong Joshua manga ba ke yeng jonga ngin syakiri you try. Lapan pendap ini ke jeng temu tang haba ka kemi ko mag-ong kaktin ke jong Blei ka kentay ke bastan katay yala ke jong ke yeng ke jong ka basaw ha ka jinglong jong ke yeng kristan ke jingubi u Chris ka penken mau ingi balatit ya ke jingubi da ke dor nganghet babon nangi abangi pendon kami ke jingubi ngi hap ban syutit Ngimla ban siyo ngi hap ban tien. Na kabenta ke jing tip jong pi gidan ki jing ubi ki bar rem dor bha. Ban ngapuli ki syam bagdan ta ke imperial majesty ka dor jong ka kalong shiklor lapen mitang santeli par hadup mental ada ban tiet arteli sa salai teli. Kerem dor hadu kata-kata. Kum tala dengan don kam kena no ke jing ubi ngidon kam ban tiet ya ka. Kisam lagi hap bantit mo itu ki jingubi bakin selek ka met ke jongki bat kum tangi hap bantit kapen ken mau ingi hapa ki yeng kristan ki jingubi ke jong Chris na mar kata kai kapen ken mau ingi baki yeng kristan ki yeng ki bala syathit ye ki da ka dor ngim dei ba shu free of cost hendai la thit ingi da ka dor Pakai kata ka dor la thok ka ktien ke jong Blei we petras rong ka baningkong de ka prakat kendai Dekat dor juga senam jong nong pen jongi u Jesus Christ. We karela nang bandir dekat kakandai arpau kanir ka pensisha bala sius pa ingi dekat dor ba ka senam jong Jesus Christ. Kum ta ki yeng Kristan. Ki balong ki jingubi jong Christ. Ki day na makata ki bala syat hit dekat bodor jong unong pen jongi u Jesus Christ. Kawai ka panghihapan ken mau kalong bahaswa ban thiet ke jingubi ka jinglong try kampat day ke jongi day hadien panghiadap ban thiet ke jinglong try kala day ke jongi kat ban padap ban thiet ke jinglong try la day jong nong di handa anda la ban thiet adai try mangi komta mangiru abala thiet iki yeng kristan ke dor ken mau kadan ke jingkala ha ke jinglong try ke ownership Bakata ke ownership menta kalong bo try ula day utry joki yeng kristan jongi. Kumta ki yeng kristan ki jongi ke jinglong joki ke jingubi jong Chris. Ni day ki jong u Jesus Chris. U Jisu u day utry joki yeng kisem ki jongi but day na marka ni kadaw. Ngiyong try u Chris u long u kli joki yeng ki jongi. Kebesan para bangit biit. Ha ke jinglong ke yeng kristan kum ke jingbi u Chris ke day ban pensieng ya ke jingubi shakiwe ada pisle ya ki no ki jingubi ka we ka pa ki jingubi ka le kalong ka pene ya ki jingubi shakiwe padru la pisle ya ki jingubi a ki yeng kisem spray ki jingubi ki yeng kisem ka pen ubi ki yeng kisem baru ka we Lada don nilai ke jing utung, sisin pendan kam da ke jing ubi, ke jing utung ka pet no. Kum ta ki yeng kristan kum ke jing ubi u Chris, ke depan pensing ye ke jing ubi syaki wehipat. Lada ngi pa syaki ketien jong Blei. Dan bon ngon ki balong ki jing ubi ke jong Chris, ki la pensing ke jing ubi syaki wehipat. O ngiken mau ki apostle ki balong ki jingubi jong Chris ki la pensing ki jingubi jong Chris ki way patru ngiken mau you Paul mo uru ula pensing ki jingubi ki jong Chris ki way pat ngiken mau you Thomas Jones upala yo pdiang upala long us jingubi jong Chris pando la yo pdiang ta ki jingubi Chris ula wan man pensing ki jingubi ki jong Chris syakini kirilom kasi jantia ki jongi Kum tangi depan pensing ye kijing ubi jong Chris syaki wepan. Kijing keli kalong kasdang na Kasdang na makata na piki kimi kipa. Pa pipin pensing ni kijing ubi u Chris syaki kon ki jong pi. Ngiken mau ka lois but uniki
Kini kila yok certificate. Pemaki kila pensing ke jing ubi ke jongki. Sya uksio sya ukon jongki. Utang udai Timothy ubau Paul uang ke jinget. Ke pamtala ke jinget ke basisya ke badan haki. Para bangit bihit kum ta ka khat ingin nama kata. Ki yeng Kristan kum ke jing ubi ke jong Kris. Ki deban pensing ke jing ubi syaki weipat. Dah ka bangin long ke nuksa ke jing im Kristan. Dah bangin long ki sakhi ke jong utrai. Dah ka bangin ye tu syaki wei. Syapang ke jing pen im jong nong pen im jong yu Jesus Kris. Tambahkan sedang nangi ki kime ki kpa haki kon ke jongi bangin sing ki jing ubi ke jong Kris haki kon ke jongi Henry so si kini ki sngi bon ki kime ki kpa kim sing sho ye ke jing ubi u Kris haki kon jongki ki sing ki jing ubi ki ba utong ki jing ubi jong ke jing di kyan ke jing utong jong ke jing di kyan ke jing khalai ke jing thok ke jing syukor kejing mai, kejing tem, kejing telah, kiem lak ban sing, kejing ubi, ke bersisya. Bakum tangi yui, baki kon jengi, ki dunalan ni kim don syuk hiru, ki role model, haki yeng kisem ki jongki. Ngakan mahau yui itu besan, nakawai ke balang hanya sor shalong, ia thu i ong boi kipa jong im ju ong, kielet jeseng. Henry kipa jong man kesan di ong, ya nginyelet jeseng. Im syupa Andre daladi ila sing ke jing ubi ke jong Kris hagi kon ki jong bakum tau Blei Kyrkhu nak kesengkai ban kapo jing asai bongon ki syakri ke jong Blei Andre bongon ki kime ki pa ki pembenta ngasutunat ke jing tu kana syapang we kena ubakwa be banlong kum papa balakli u kwa long kpa kwa long yu de he on kwa long kum papa tak peningok ibarat nak tahu kau teri kampulit orang kau long pulit orang ngam kau long pulit amang kau belong kum papa bakum tan dalam khat sekendong di temen besan yu kamut yu baba pi ong kum tu wang pi mematu besan papa jongi man kesingi sande isyang khmat tibi bat du dieng itit di kami bi ong khilet jisang ila diti imlet isyang bai apa jeng tia ibam jeng tia i pet tibi bar singi yang iti ipalet tikum tang akwa balong kum papa pengarungan syang hi ngan cuti bi kami ngiduna ki role model ki me ki pa ngimlong shu kita ki basing ki jing ubi u Kris haki khon ki jongi kum tang khat ki pi ki me ki pa sing ki jing ubi ki jong Kris haki khon ki ti ki jong pi dah itu ki santeli ki mat ki bangilai keren syapang ke jinglong ki jing ubi u Kris haki ki jinglong ki jing ubi jo ki yeng Kristan ni kwa ban poi syakamat ke bakat du bakata kalong kumno ki yeng Kristan kila ban long ki jing ubi u Kris ngin pen kut akan ni ke jing bab ikan ni ke jing keli kumno kum ki yeng Kristan ngila ban long ki jing ubi u Kris kabaning kong para bangit bihit kajing sedang deha baki kime ki kipa kila penti kena syuai ladi baki dei ki bala ubi kum ki kime ki kipa ki dekat jong ke yeng ki nong yalam jong ke yeng mangi syuangi hapan penti kena syuai ladi langi la long ne ki jing ubi ki jong Kris ngangai bona fi fila syong plin Pak syuab ka flin ka kan hair sesun ka dan instruction de ki cabin crew ba ka we ke jing batai ka long balada ka level jo ka oxygen ka duna ha plane kin sahab ki oxygen mask padahal hap kita ki oxygen mask ke ke bangide ban le ladang idam ki khun jong ka long ngide ban deng shwai la di ba ka tangin sa pendeng ya ki khun ki jongi kata de instruction ka ba ki ai ka bangide ban le plane But bon sen ba yo lat pan syong plin nga perkat ini instruction nga sungo kalong ka day bahaban apply ru ha ka jing im Kristan ka jongi. Ba shwa bangin sing ka jing ubi. Shaki way. Ni day ban pentikina shwa kum ki kme ki kipa. Bangi long mangi ki baladon ka jing ubi ka jong Kris. Kabaar kum nongin ki ing Kristan ki lapan long ki jing ubi jong Kris. Kabaar ki bagi ban lek kalong kin penti kena bakadan ke jing pule ka ktien ke jong Blei kin penti kena bakadan ke jing duai haki yeng Kristan ki jongi ngi hapan penti kena bakadan ke jing pule ya ka Bible gidan ke jing slok baru Blei lembak ke jing duai haki yeng Kristan jongi
Kani lelai kalong kabadon kambha hakar pang hakapor kabakum kani kabangimyo pan kiu sigi yang ke jong utrai nama ka jing don jong ka klam ngi hapan da letik kena bha kum ki kime ki pa pet kini ka jeseng kini ka por ngi hapan syem kia baban pentik na bakadan ke jing puli ka ktien ke jong blei kadan ke jing duai si yeng si saman ke singi men step pat janmit haki yeng ke sam jangi ket mau kadan tu ka jing ong ka baki ong da ka pareng a family that prays together that study the scripture together stays together. Kumta katakan ni rap ingi bengilak pelong ki jingubi ki jong Chris. O nga siap tieng kini kisngi dan bon na pedeng jong ingim la ban le ya kata dan bon tili ki yeng Kristan kim le ya kata. Kile sting kim judan por bandan ka por ban puli ka Bible ni ka jingduai haki yeng ki sem jongki. Renga khot ipi para bangi bihin. Krang bangila ban pelong ki yeng Kristan kum ka jingubi u Chris. Leti kena, penti kena, bandan ke jing pulia ke Bible ba ke jing duai haki yeng ki sem ki jongpi man laga sing wat syak ba ke Bible kan shulong tang ke we ke kot ke badan ki almara jongi wat syak ba ke Bible ngin saya ka tang ha ke po badan jeseng yeng badal awan ro hamnyat pumpum nama bala pumpum wat syak ba kan longom ta ngin dia pulia ka bahkan long ke bor na ke bentar jongi bengilak ben pelong ki yeng Kristan jongi kum ke jing ubi ukres gan pen kot no ne ke jing kran da pen ket mau biang epi bahkan ni ke jing slok ke jongi ngilai kran halo ke team ke yeng Kristan kum ke jing ubi ukres ngilai kran chapang ke shiti ke pen ar shi koren ngilai kran chapang ke benta ke bala pen shong nongrem ye ke ni ke team ke jongi ar koren nong ke ba ar ngilai kran chapang ke mut yu ke yeng Kristan kum ke jing bi ukres ngilai kran chapang ke jing long jong ki yeng Kristan ki balong ki jingubi ke jong Chris. Bat ngilap pen kut ru dapat jubab kumno bengilap pan penlong ki yeng Kristan ki jingubi u Chris. Da ka bangin penti kena shwail di ki kimi ki pa bat ruban penti kena baka don ka jingpulie ka ktien jong Blei bat ke jingu duai baru Blei haki yeng ki sem ki jongi. U Blei Kyrkhu yingi nam ta ka burom jong u. Amen. Kublai shibun pastor ya kanika kubor kabama pi pil ai hap deng jongi bat kalalong ka Kyrkhu na kabenta jongi lang iwei piwei kirim pe yeng Kristan ke jongi bat ki wei ru ki balaya shimenta ki bala syashkor ya kanika kubor ka jong pi bat ka jingdwai ka jongi ka long bau Blei shisha unang penlong ya kirim pe yeng Kristan ki jongi ki jing ubi ukris kat ba udang ibet pan pensa ingi asla jong kanika berthai pastor sai sin u Blei undon kat bat pi un Kyrkhu ya pi ka yeng ka sem ka jong pi bat ya ka ministry ka jong pi bat para bangej be iet baro tungin mi na kanika jing syakri ki briu ki belamat ya ka bor ka jong Blei bat kham tam e bakum kirim pe yeng Kristan ngin yo ya ka jing shit hem ha ka bangin nang yai syakri ya u ngin nang yai mani ya u ngin nang yai pendon burom ya u bat bashisha ngin nang la banlong kita ki jing ubi ki jong u nakaliang jong ka balang ru ka komiti balang hi barok kawai ngayeng bat ngashim ya ka kabu ban ai kublai Christian home Sunday ya pi kiri para bangej be iet baro bat ya piru ki wei ki ba ya nok tilang ban pej ya kani ka program ka jungi ha kani ka por sai sin u Blei un Kyrkhu pi iwei pi iwei para bangej ngilapoi sa kabanta ka bangingen penwai no ya kani ka jing syakri ka jungi sai sin ngan karpat i pastor RG Laloo inbu ka jing dwai nakam taki a baro ki bangi ngila pendep pat insa pelat ru ingi da ka jing Kyrkhu penwai tong ini duai a tribe u Blei pa jingi bah beneng ni wan pandam ki kejat ki ba khot ki jongma da ka men sim jo ka jing sngongo ya ma ba me mi pli ki ni kalat bingila ban mani ya me hakini ka rukom ba wat bangi don kum ni ru ngiyo sngo ya ka sur ka ba me don ban kraningi leban ka ktien ka ba khot ki jongma pag duai ko try bakini ki bangiyo an pendap leban ka jing syakri lalu ka jing rai ka bangila rai ka jing pulien ka ktien ka jongma ki jing duai ki bangila penher syama ki long ki ba pdiang hon nak mat ka ket jing snei ki jongma pendai kan rat ini ka khubor ka donut ki kimi ki pa ki khon laki jong kirim pe yeng Kristan baro apa jong ka balang pada shisha kan rat ngin yo ban penti kena baki yeng Kristan jongi kin long shisha ki jing ubi ki jong utrai
Syam ke buram syaladi. Na maka di tangi man kraw. Pat yang aban mandret. Kyrkhu sa isin pala jang ke balang hi baru kawe. Pdiang kenrat ni ke jing duai ke jangi. Pat ke bawai no. To ai pa ke jingay jong u Jesus Christ. Ke jingit ba Blei palam ke jing salang mensim bakut. Torang kat lamba jang ke balang berkirim peying Kristan baru apa jang ke balang. Naduk mentah beksi arta bom cukup ru. Amen.